jing ïasyllok jong u Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para baieit, ngam ju don ban leit sha ka pung da u khiew bad ban wan phai thylli sha ïing. Ym ju don ban leit sha ka kor ban tong um bad ban wan phai thylli sha ïing. Lane ym ju don ban leit sha ïew, sha hat, sha dukan bad wan phai thylli sha ïing khlem wanrah ei ei. Haba ngi leit, ngi leit phai sha ïing da kita ki tiar kiba ngi kwah ba ngin ïoh, kiba ngin pyndonkam, lane ka um, lane kaei kaei kaba ma ngi, ngi leit for fetching, ngi khmih lynti ba kan wanrah ïa ki jingmyntoi. Wat haba ngi thung, ngi rep, ngi tep, ngi kwah ba kita baroh kin wanrah ka jingmyntoi. Ngi thung khyndiat, ngi kwah ban ïoh shibun. Te kumjuh ruh, mynta ka sngi ngi wan ban pan na U Blei ki jingkyrkhu ïa ki jingaiei. Ngi wan ban pan na U Blei ïa ki jingisynei jong u. La ka long ha kano kano ka liang. Te haba ngi wan ban pan na U Blei, ai ba ngin ym leit phai thylli re sha ïing. Iwei na ngi ruh, wat kiba duna jingngeit katno katno ruh, phin ym leit phai thylli sha ïing. Kawei ka longkmie bad kawei ka khun, ïa ong, Phadar, mynta ngi la wan ka sien kaba khatwei. Ngi la wan ka sien ba khatwei namar ba ngi tip U Jisu un sa ïarap ïa kane ka khun. Nga la kylli pang aïu i khun. Ïa ong, Phadar, tang shu wan ka jingpang, ka la shu mih umbiah beit. La shu tuid ka umbiah bad im lah shuh ban control. Te mynta ïa ong la kham duna bad la sa wan ka sien kaba khatwei, pyrkhat ki novena la dep, hynrei wan biang ban bteng, ban pan na U Blei. Te kumne ma ngi iwei pa iwei ngi wan ban pan na U Blei ïa ki jingdonkam jong ngi. Kawei khynnah samla kynduh mynta, Phadar, peit ine mynta la ar bnai khlem lah shuh ban kren. Nga ong, kaei ka daw? Tip. Ym tip ka daw, tang ba khlem lah kren shuh. Wei khynnah samla, nga ong, to sa duwai shibit. La shibit ngin sa duwai na ka bynta jong itai ba pang ruh. Lane kiwei kiwei ki jingpang jong ngi kiba ma ngi ngi wan tyrwa sha U Blei, U Blei un sa ai ïa ngi ïa kata kaba ma ngi ngi donkam. Ko khun mynsiem ba ïeit, ha kane ka por, khapbrip ïa la ki jong ki khmat jong phi. Bad aïu phi kwah ban pan na U Blei, pan jar jar ha kane ka por ïa kata ka jingthmu jong phi, wat nym klet. Pan jar jar. Thylli, namar phi khlem buh jingthmu, phi khlem pan, te kumno U Blei un ai ïa phi? Te buh ka jingthmu jong phi kyrpang ha kane ka por. Khapbrip la ki khmat, tyrwa sha U Blei da ka jingngeit. Ko Blei Kpa uba la buhrieh isynei ïa ngi, bad mynta da ka jingkmen ngi rwai ïaroh pyndon burom ïa u, burom ïa U Blei shajrong. Nga ïaroh ïa me ko Blei ko Pa. Nga ïaroh ïa me ko Blei ko Khun. Nga ïaroh ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga mane ïa me ko Blei ko Pa. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Pa. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Khun. Nga ai nam ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Pa. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Khun. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Khraw ka nam jong me ko Blei ko Pa. Khraw ka nam jong me ko Blei ko Khun. Khraw ka nam jong me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Da ka bor jong U Mynsiem jong me. Haleluia. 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 Ïaroh ïa U Trai. Gloria. Gloria. Hosanna. Hosanna. Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Mynsiem. Ïaroh ïa me ko Pa. Ïaroh ïa me ko Pa. Haleluia. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh. Duwai ruh na ka bynta ka jingdap shi bnai ka jingkhlad noh jong i Trinity M Lyngdoh. Ba ngi tyrwa ruh na ka bynta i Readyfield ba yn duk lah ban thoh bha noh ïa ka exam mynta ka sngi. Kaba dei tip ka exam kam ne kaei, tangba mynta ka sngi hap thoh ïa kane ka exam, ngi duwai kyrpang na ka bynta jong i. Ka jingainguh ba kyrpang ïa i Shirley Mary ba i mei ba shisha Mawlong ba ki la pass bha ha ka HSSLC bad SSLC jong ki. To Trai un don ryngkat bad ki ban ïaid shakhmat. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta i Vanessa Mary Kharkongor ba dei ka sngi 15 snem jong i mynta ka sngi. Ngi duwai na ka bynta ka jingdap 6 bnai ka jingkhlad noh jong i Badashisha Khongriat ba in ïoh noh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai na ka bynta ka jingjahthait ka mynsiem jong i John Griffin Nongbet i ba dang tep mynhynnin ka sngi ba in ïoh noh ïa ka jingisynei ka jong U Blei. I la long i nonghikai barim jong ngi bad ngi duwai kyrpang na ka bynta jong i ba U Blei un ai ïa i ïa ka jingsuk. Ngi duwai kyrpang ruh kane ka Mass bakhuid na ka bynta ka sngi kha jingdap 11 snem jong i Gabriel Dajit Khongwir. Bad na ka bynta ka result babha jong i Faustina Ïaisaknam Khongwir ba i la pass bha hynnin ka sngi, to i nang kiew shakhmat da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ba ngi tyrwa ruh ka jingainguh na i Phibari Kharmaw ba in leh ïalehkai basketball sha jngai bha, ba U Blei un don ryngkat bad i ba in poi suk poi saiñ lyngba kane ka jingduwai novena lang ba i wan phai ruh da ka burom bad ka jingjop. Ngi duwai ruh na ka bynta i Kong Ferista Khongsngi ba in lah ban kha suk kha saiñ ba in lait na ka jingkiew shini baroh. Ngi duwai na ka bynta i Arishma Monlang Kharmaw ba i la sdang ïa ka exam jong i, to U Blei un kyrkhu ïa i ba in lah ban jop bha ha ka jingim. Ka jingainguh ba kyrpang ïa i Jacinta Marbaniang na ka bynta ba in lah ban kha suk. Ba i la lah kha suk ïa la i jong i khun jong i. Ba ka khraw ka jingïeit jong U Blei na ka bynta jong i, bad i khun ruh ba la dap lai taïew mynta ka jingkoit jingkhiah. U Blei u leh kam phylla na ka bynta jong i. Bad ka jingtyrwa ba kyrpang ruh na ka bynta i Emilian Khriam, iwei na ki volunteer jong i, member jong i, ba don mynta pdeng ka jingshitom. Mynta ar taïew lai taïew ngi duwai na ka bynta jong i ba in ïoh noh ka jingshait jingkhlaiñ, jingkoit jingkhiah da ka jingisynei jong U Jisu. Kine ki long ki jingthmu kiba kham kyrpang ïa kiba ngi buh kyrpang ha kane ka por, ba kiwei ruh ki long kiba buh da kaba To ngin ïa duwai. Wandur barabor ki dohnud jong ngi, ngi kyrpad ko Trai, da kaba leh ïa ki kam babha, bad da kaba ngi thew barabor sha kaba kham bha, ngin leh ban bat skhem ïa ka jingmaïa Paska. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong ngi, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Paulus u la sah ha Rom, u la ïalap ïa ka hima U Blei. Haba ngi la poi ha Rom, ïa u Paulus la shah pynshong marwei ryngkat bad u sipai uba la ap ïa u. Hadien lai sngi la khot lang ïa ki rangbah Jiw ba don hangta, bad ynda ki la ïakynduh lang u la ong ha ki, Ko para, wat la ngam shym leh ei ei pyrshah ïa ki briew jong ngi ne ïa ki dustur jong ki kpa tymmen jong ki, pynban la aiti noh ïa nga na Jerusalem kum u koidi ha ki kti jong ki Roman. Haba ki la tohkit ïa nga, ki la kwah ban pyllait noh ïa nga, namar ym don daw ei ei kaba nga dawa lynñiah. Hynrei haba ki Jiw ki la ujor, ngam banse ban kyrpad sha u Kaisar. Wat la ngam don ei ei ban mudui pyrshah ïa ki jaitbynriew lajong. Na kane ka daw nga la tyrpad ban ïakynduh bad phi bad ban ïakren bad phi, namar ka dei ka bynta ka jingkyrmen u paid Israel ba la teh ïa nga na une u injuri. Bad u la shong ar snem kynthih ha kata ka jaka kaba la shim wai, bad u la pdiang sngewbha kat ïa kiba wan ban ïakynduh ïa u. U la ïalap ïa ka hima U Blei bad u la hikai shaphang U Trai Jisu Khrist ha kaba paw bad khlem shah bit. Ka ktien U Trai. pdiang ïa ki hukum jong nga bad uba kohnguh ïa ki, u dei uta uba ïeit ïa nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa uta uba ïeit ïa nga, bad nga ruh ngan ïeit ïa u, bad ngan pynpaw ïa lade ha u. U Judas, ym dei u Judas Iskariot, u la ong, Ko Kynrad, kumno men lah ban pynpaw ïa lade ha ngi khlem da pynpaw ha ka pyrthei? U Jisu u la jubab, Ïa uba ïeit ïa nga, un kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin ïa wan sha uta, bad ngin ïa shong neh bad u. Ïa u bym ïeit ïa nga, um kohnguh ïa ki ktien jong nga. Ka khubor ba phi la ïohsngew kam long ka jong nga, hynrei ka wan na U Kpa uba la phah ïa nga. Nga ïathuh ha phi ïa kane katba nga dang don bad phi. U Nongpyntngen, U Mynsiem Bakhuid, ïa uba U Kpa un sa phah ha ka kyrteng jong nga, un sa hikai ïa phi na dong sha dong, bad un sa pynkynmaw ha phi ïa kata baroh kaba nga la ïathuh ha phi. Kane ka Gospel jong U Trai. Ki kyntien jong ka Gospel kin sa ïa ki pop jong ngi baroh. Lashai ka la dei ka sngi Pentekost, ha kaba U Mynsiem Bakhuid un sa wan hiar, kumba u hiar ha ki apostol 2000 snem mynshuwa, bad un pyndap ïa phi bad ïa nga da ka bor jong ka jingai ei baphylla ka jong u. Ngi la don mynta ha ka sngi kaba 12 artat jong ka novena jong U Mynsiem Bakhuid, bad ka Triduum kaba 12 artat jong U Mynsiem Bakhuid, bad ka Vigil kaban sa sdang da shibit janmiet, ha kaba ngi pynkhreh na ka bynta ka jingwan jong U Mynsiem Bakhuid. Bad lashai ka dei ka sngi burom kaba khraw ka pyrthei baroh kawei, hadien ka jingmihpat jong U Jisu na ka jingïap. Hadien kata u kiew sha bneng da ka bor la jong Mynsiem U Blei, ka jingkynmaw ïa kata ka kam bah kam san kaba la jia 2000 snem mynshuwa. Bad la shem taïew pat ngin sa kynmaw ïa kata ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid ha ka pyrthei, ha kaba ma ngi baroh iwei pa iwei ngin sa ïoh mad ïa kane ka kam bad ka bor baphylla jong U Blei. Ym tang kita ki apostol, ym tang kata ka Maria, lane ym tang kita kiba la don 2000 snem bad U Jisu. Hynrei man la u snem haduh une u snem ba 2023, ma ngi ruh ngin nang ïoh mad ïa ka jingai ei baphylla, jingai ei bakordor jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para ba ïeit, ma phi iwei pa iwei phi dei ban plie ïa lade ha ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Namar ba haba phi plie ïa lade ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, phin sa shem ba ma u dei ka bor baphylla na ka bynta jong phi. Lada ma phi phim plie ïa lade, te kaba mut ma phi phi khang noh ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ban hiar ha ka jingim ka jong phi. Ha kane ka Gospel jong u Ïoannis mynne ka sngi, U Jisu u hikai ïa ngi ba u dei uei uta U Mynsiem Bakhuid. Uta U Mynsiem Bakhuid u dei U Mynsiem uba la wan na U Kpa bad uba la wan na U Jisu hi. Bad jar kiba ïeit ïa U Kpa bad kiba ïeit ïa U Jisu, kita ki briew kin sa lah ban pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar U Mynsiem Bakhuid um wan na ki briew kiba ïa pyrshah ïa U Jisu. U Mynsiem Bakhuid um wan na ki briew kiba pyrshah ïa U Blei U Kpa. Te hynrei tang kita kiba don ïa U Kpa bad ïa U Khun ha ka jingim jong ki, kin sa ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar U Mynsiem Bakhuid u dei ka jingïeit jong U Blei U Kpa, ka jingïeit jong U Blei U Khun, kaba wan ban ïaisah bad ngi. Bad U Mynsiem Bakhuid u dei ka dur jong ka jingmaïa, kaba kyrpang haduh katta katta kaba ma ngi ngim lah ban sngewthuh. U Mynsiem Bakhuid u dei u nongpyntngen, uba la wan na U Kpa, bad uba wan na U Khun uba dei U Jisu. U ïaisah bad ngi, u hikai ïa ngi, u pynshai ïa ngi, bad u ïalap lynti ïa ngi barabor ha kata ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para ba ïeit, ngin sa ïohi ba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ka dei ka bor kaba phylla. Ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ka dei ka jingmaïa, ha kaba ma ngi ngin ym nang kumno ban batai. Kumba ngim nang kumno ban batai naei ka lyer ka wan, shaei ka leit, shaei ka beh, kumno ngi pyndonkam ïa ka bad kumno ngi donkam ïa ka, kumjuh ruh ngin ym lah ban batai ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Dei tang ynda ma phi phi la ïoh mad ha lade ba phin sa lah ban sngewthuh ïa kane ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ban shu batai jingbriew da i jingmut briew, bad ban shu batai da i rukom pyrkhat briew, ngi lah ban ong ba U Mynsiem Bakhuid u dei ka bor ba phylla. Ka bor ba phylla kaba don ha ka jingim jong ngi ki Khristan. Ha kaba mynshuwa lehse ngi long kiba blem blem. Katba hadien ba U Mynsiem Bakhuid u wan hiar ha ngi, ngi ka la long kiba shitrhem. Bad kata ka jingshitrhem kaba don ha ngi pat, ym don re ba lah ban pynduh noh ïa ka. To slap, to rang, to shitom, to pang, man la ka sngi, kita ki briew kiba dap da U Mynsiem Bakhuid kin sa poi sha ki ïing mane. Kin sa leit ban pdiang ïa U Jisu man la ka step. Wat la ka long kaba jngai, hynrei kin leit man la ka step ban pdiang ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Nga la trei bun tylli ki parish. Bad nga la experience bun tylli ki jaka. Bad nga ong ïa phi, ha man ki parish don beit ki briew kiba dap da U Mynsiem Bakhuid. Ki briew kiba bha, ki briew kiba riewblei, ki briew kiba leit sha ïing mane ka sngi U Blei ki don bun bha. Hynrei ki briew kiba leit Mass man ka sngi don tang khyndiat ngut. Katto katne ngut ki long kpa, katto katne ngut ki long kmie, katto katne ngut ki samla, to ja 12 baje wat la don ka thma ruh, imat kin poi beit sha ïing mane ka Mass jong ki mynstep kam dei ban duh. Nga shait kylli ïa kine ki briew kiba wan Mass kumne, nga shait ong ïa ki, lada phi khlem wan Mass long kumno tharai? Ngi pat la khlem wan Mass te la long kumba khlem dih sha step ïa. Long kumba khlem dih sha step. Sngewthylli beit baroh shi sngi. Sngewthylli baroh shi sngi. Bad ym sngewtynnat shuh ka jingim. Kata ka dei kawei ka bynta kaba nga lah ban ong ïa phi ba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ka ktah ha kata ka rukom. Ka don ka jingmaïa kaba ma ngi ngim lah ban mutdur. Ki briew kiba mynshuwa kim ju leit ïing mane. Ki briew kiba mynshuwa kim ju kynmaw sakramen ha ka sngi pohïam. Hynrei pat, ynda ka bor jong U Blei ka ktah ïa ki, ki la sdang ban wan sha ïing mane, bad ka jingim jong ki ruh ka la kylla da kumwei pat. Nga ïohi, haba nga leit ha ki parish ban trei, mynshuwa ngam ju ïohi re ïa ki briew. Hynrei hadien katto katne snem, ki don ki briew kiba U Blei u ktah ïa ki, ha kaba kim ju pep shuh ïa ka Mass mynstep, ha ka jingwan shapoh parish, na ka bynta ka jingkñia bakhuid. Ym dei tang kiba jan. Don kiba hap ïaid shiteng kynta ban poi sha ïing mane. 20 minit ban ïaid step. Pyrkhat ma phi na Mawlyngkut ban poi sha Sawsarpet, na Weiloi, na Nongdong, na Lait Mawsiang, na Kmawan ban poi sha Sawsarpet, kam dei kaba jam. Kam dei kaba jam. Da ki step ban ïaid ruh 20 minit. Kiba ïaid kum ma nga lei lei ïoh shi kynta pynban ban ïaid suki jep jep. Te hynrei ki briew ki wan man ka step. Ïalam bad khun bad ktien bad kumno ki dap da kata ka bor jong U Mynsiem jong U Blei. Kata ka dei ka jingktah jong U Mynsiem Bakhuid. Uta u dei nongpyntngen, ba ong kane ka ktien jong U Blei mynta ka sngi. Uta u dei nongai buit bad u nonghikai ïa kiei kiei kiba bha na dong sha dong, kumba ong kane ka gospel. Kata ka dei ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid ha ki katto katne ngut. Ma ngi ba shu ïaleit mass ha ka sngi U Blei, ma ngi ba shu ïaleit pdiang ha ka sngi U Blei, ma ngi ba shu wan novena ha ka sngi Saitjaiñ, da phi pyrkhat bha, ngim pat dap re da U Mynsiem Bakhuid. Da sita khyndiat Mynsiem Bakhuid don ha ngi, da hynrei pat dei re ba dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Namar kito kiba dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, nga ong ïa phi, ba phin peit ïa ka jingim jong ki, ki long ka shisha ki briew kiba sbun bad U Blei, ki briew kiba sbun bad ka balang, bad ka jingim jong ki ka long da kumwei pat. Ka jingim jong ki ka long ka jingim ha kaba phin da kren ruh bad ki, ka long da shisha da kumwei pat ka rukom sngewthuh jong ki. Kiei kiei kiba ma ngi ngi ïa sngewthuh lang, hynrei ma ki ki kham pher, ki kham kyrpang, namar ba ki dap da U Mynsiem jong U Blei. Phi kynmaw ka Maria Magdalene, kaba don hynñiew ngut ki ksuid, ba U Jisu u la beh noh ïa uta u ksuid na ka. Ma ka ka la dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, hadien ba U Jisu u la beh noh ïa ki ksuid na ka. Ka la kylla long ka nongïalap, ka la kylla long ka briew kaba ïeit ïa U Jisu, bad ka la long da shisha ka briew kaba ym sheptieng shuh ïa kiei kiei baroh. Wat lada ka dei tang ka kynthei, ka la dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Phi kynmaw kato ka kynthei ka nong Samaria, kumno ma ka kaba don hynñiew ngut ki lok, hadien ba U Jisu u la beh noh ïa ki, hadien ba U Jisu u la ïakren bad ka ha kato ka pung jong u Jakob ba u la pan um na ka, kato ka briew ka la dap da U Mynsiem Bakhuid. Mynshuwa ka long da kumwei pat ka jingim jong ka ka nongpop. Hynrei hadien ba ka la ïakren bad U Trai, ka la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ka la long ka nongïalap. Ka la leit ban mareh sha shnong. Ka la khot ïa ki para shnong baroh, ale, ngin ïa leit peit ïa uta uba la tip bad ïathuh lut point shaphang ka jingim jong nga. Ka jingim jong ka khlem don jingsheptieng shuh, ka la shakri ïa U Jisu, ka la long ka nongbud jong U Jisu. Kane ka dei ka jingim kaba U Mynsiem Bakhuid u ktah ïa ngi ruh iwei pa iwei. Nalor ba ngi la shitrhem, nalor ba ngi la dap da U Mynsiem jong U Blei, ngi dang donkam ban kham shitrhem, ban kham bha, ban kham janai, bad kata ka dei ka jingdap jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei. Ki volunteer jong ngi, nga shait peit ïa ki, ha ki por ba ki dang wan nyngkong, ki dei tang ki nongduwai. Haba ki wan nyngkong ki dei tang ki nongkwah ban ïoh ïa ki jingkoit. Ki dei tang kita kiba kwah ban ïoh ïa ki jingaiei jong U Blei. Hynrei katba ki por ki sngi ki dang ïaid, ka jingim jong ki kam dei shuh tang ban ïoh mad ïa kata ka jingkoit. Ki klet ban duwai ïa lade, ki duwai na ka bynta kiwei. Ki klet ban ïoh jaka shong ïa lade, ki pyrkhat ba kiwei kin ïoh jaka shong. Ki kloi ban ïarap ïa kiwei, katba ma ki ki lah isynei, bad kim ju kynmaw shuh ïa ki jingdonkam la jong ruh. Don bun ki volunteer kiba wan hangne, ki volunteer jong ngi, ki member jong ngi, ki shait ong, Phadar, nga tang shu la poi sngi Thohdieng ngam ïohthiah shuh re. Tang la poi sngi Thohdieng nga la kwah ba kan shai noh wut wut ba ngan poi noh shapoh Mystical Rose Center. Mynne dang step hapdeng u slap, I babu Horik i la poi hangne bad i la bat bad uwei u dieng ror. Bad uwei u dieng ror. Nga ong, babu Horik, balei phi la wan kumne dang step? Ba nga hap peit ïa ki kali, Phadar. Nga hap peit ïa ki kali. Kali pat wan re. Babu Horik la wan bad utu u dieng jong i ban pynïaid ïa ki kali kumba leh pulit. Kata ka mynsiem kaba don ha ngi, ngi ïohthiah shuh re. Kwah ban wan noh ka sngi sa jai, ban wan ban leh noh ïa kata ka kam. Bad i dang ong ïa nga ruh, Phadar, nga te sngi Balang te ngam pep shuh re, ngan wan beit saw Symper. Nga ong, babu, phin wan sha saw Symper te ka la jynjar phi ïa phi. Nalor ba phi trei te la jynjar. Nai wan re sha saw Symper, wan tang hangne Rodiah. Em em kpa mynsiem, i ong ïa nga. Sa khot ïa nga da kpa mynsiem. Em em kpa mynsiem, ngan wan beit. Kam don jingeh ei ei re ïa nga, i ong. Nga wan beit, nga wan namar U Blei, ngam wan re na bynta jong phi. Te nga la hap shu sngap noh. Namar ba i wan re na bynta jong nga, i wan na bynta jong U Blei. Te mano ba ktah ïa kata ka mynsiem jingmaïa ba phylla kaba don ha ine i babu Holik? Ka dei ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kaba ngim lah re ban batai. Ngim lah re ban sngewthuh ïa kata ka bor jong ka jingmaïa kaba don ha i babu Holik. Kane kajuh ka jingmaïa ka lah ban don ha ngi ruh iwei pa iwei. Ha ngi ruh, ha phi ruh. Lehse mynshuwa phi long ki briew kiba khapnap, kiba byrtiah, kiba byrjai bha ïa lade ban mih 10 tyngka na pla jong phi, phi da peit shuwa. Kumba nga shait leit kyrkhu ïing, shait don ba leh kumne, plate jan kyrshah, peit shapoh kumto. Peit ïa 100 ne, 200 ne, 10 ne, 20 ne, 5 tyngka, peit kumne. Nga shait leh kumne, nga shait ñiah na ka plate, nongkyndong da ba leh kumno. Nongkyndong, hei, peit pisa re, duwai, duwai shuwa. Duwai shuwa, peit pisa re phi. Ong ka jingsuk ha kane ka ïing, peit pisa ïeng sha ding jong nga, nga shait ïeng to. Hei, duwai shuwa. Duwai shuwa. Lada dep nga shait ong, bad nai ai pisa, ju shim pisa re, shait ong ïa ki. Teng teng, ngi long ki briew kiba pyrtiah haduh katta katta. Hynrei da la wan ka bor jong U Mynsiem Blei, ngi sngewthuh. Ym dei tang ba ngi ai tang ka pisa, hynrei ngi ai ka por la jong. Ngi ai ka bor la jong. Ngi ai ki sngi la jong. Ngi ai ïa kiei kiei baroh kiba dei ki jong ngi na ka bynta ka burom jong U Blei. Bad ngim ju salia haba ma ngi ngi leh ei ei na ka bynta ka burom jong U Blei. Kane ka dei ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Tang ba ngi donkam ban plie. Ngi donkam ban plie ïa lade ha une U Mynsiem Bakhuid ban ïaid ïa ka lynti jong u kaba ma u u kwah ïa ngi ban ïaid. Nga kynmaw ki por kiba mynshuwa, haba ma ngi ngi shait sdang ïa kane ka jaka ban duwai ryngkat bad jong Babu Bernard, kiba ha kito ki por ki long ki volunteer kiba shitrhem. Nga shait kynmaw ba haba ngi leit ban ïalap kum sha Sohra, kum sha Jongksha, shane shatai ba ngi leit kumto. Teng teng ngi hap sangeh shuwa ha lynti. Sangeh shuwa ha lynti ban ïa pyrkhat shibit ïa leh kumno babu. Ïa leh kumno shibit, ïa thap kti ne, ym ïa thap kti ne, ïa rah kti ne, ym ïa rah kti ne. Ïa leh kumno babu shibit. Mano ban ai jingkren nyngkong, mano ban leh nyngkong. Sa jingkren kumta. Kynmaw ba leit Sohra ruh. Ïa ïeng shuwa ha tu jaka ba hap kali Phadar Cornelius, ïa duwai ïa ngi, bad nang ïa pyrkhat kumta. Kata ka dei namar ba ngim pat dap re da U Mynsiem Bakhuid, ïa ki por kiba ngi dang ïa sdang. Ngi dang hap plan shuwa, ngi dang hap ïa pyrkhat shuwa, ban leh kumno, ban rwai kumno, rah kti kumno. Te hynrei, nga ong ïa phi, katba ki snem ki dang ïaid, i babu, tip ha kane ka por, i dap da U Mynsiem jong U Blei, i rah ki kti, thap ki kti, pynrwai ki briew shongshit, bad ïa lade kat dang rwai, dang jaw mat, kat dang rwai, kata dang tuid ki ummat jong i, haduh ba jong kong Bernice ïeng ba shong hangne, sa don lypa i jaiñ ban ai i babu, ban pynïaid. Te ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ka ktah ha ki bad ha i bad kumta ter ter. Bad nga ong ïa phi, wat nga ruh haba sdang ngam ju sngewtynnat ban rah kti ban ong haleluya, Haleluia. Nga shongshit, hooid, nga riewblei. Nga sngewtynnat ban duwai, sngewtynnat ban leh ki kam jong U Blei, hynrei ban long shongshit pat, shongshit re ma nga mynshuwa. Nga shu ong uto ba leh charismatic dei mat, dei tang ki briew ba la kham loose u screw mat kito. Kham loose u screw khyndiat. Shu haleluia kumno. Ym ïa sngewthuh shuh mo. Te hynrei ka jingïalam jong u Mynsiem jong U Blei pat, haba ngi leh ïa ka kam jong u, ma u hi u ïalam ïa ngi. Ngim ju sngew shuh ïa kata ka jingïapher ba ka long kumno, ba kumno ngi hap rah kti, kumno ngi hap ïaroh ïa U Blei, ka la wan automatically ba ma ngi ïaroh ïa U Blei. Ba ngi sngew lada ma ngi ngim ïaroh re ïa U Blei, ka mut ngim pat pyndep re la ka jong ka kamram. Te para ki Khristan ba ïeit, dei kane ka jingpynïam jong ngi ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad ka jingpule kaba nyngkong mynne ka sngi, u Paulus Bakhuid ha ki Kam jong ki Apostol u la shah kem ha ki Jiw. Ynda la shah kem ha ki Jiw, te kumta ki la mut ban patar ïa u, ban pynshitom ïa u. Te kumta um banse shuh, u la appeal noh sha ki nong Rom. Bad ynda la appeal sha ki nong Rom sha u Kaisar, te kumta ki la shim noh ïa u, bad ki la ai shipai ban peit ïa u, ba kin ym pynïap ki Jiw, kin ym pynïap namar ki la bishni ïa u. Te hynrei une u Paulus Bakhuid u la dap da ka bor jong u Mynsiem jong U Blei. Bad kumta ma u hapdeng jong ka jingbishni jong kine ki Jiw, ma u la khot ïa ki rangbah Jiw katto katne ngut ban pynsngewthuh ïa ki bad u la ong kumne. U la ong ïa ki, hapa ki la tohkit ïa nga, ki la kwah ban pynlait noh ïa nga, namar ba ym don daw ei ei ba ngan dawa ban ïap. Hynrei haba ki Jiw ki la ujor, ngam banse ban kyrpad sha u Kaisar, wat la ngam don ei ei ban mudui pyrshah ïa ki jaitbynriew la jong. Ka mut ïa para Jiw namar u ruh dei u Jiw. Na kane ka daw nga la kyrpad ban ïakynduh bad phi, bad ban ïakren bad phi namar ka dei na ka bynta ka jingkyrmen jong u paid Israel ba la teh ïa nga da une u kynjri. Phi, ka dei ka jingdak jong ka bor jong u Mynsiem Bakhuid halor jong u Paulus Bakhuid. Lada ka bor jong u Mynsiem Bakhuid kam don ha u Paulus, un sa ong, balei aïu ngan ïakren bad kine ki Jiw? Kine ki Jiw ki mut pynïap ïa nga. Kine ki Jiw ki bishni ïa nga. Dei ki nong Rom kiba ïada ïa nga ba ngan lait na ka jingïap. Balei nga dei ban kren bad kine ki briew? Te hynrei ma u um kren da ka bor la jong. Ma u kren da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Ka bor jong u Mynsiem jong U Blei ka kwah ïa u Paulus ban pyndep ïa ki kam kiba ma u u dei ban leh, ba u la wan ban trei na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ba u la sah ha kata ka jaka haduh ar snem kynjih. Bad u la pdiang sngewbha ïa baroh kiba wan sha u. U la shim wai ruh ïa kata ka jaka kaba u sah haduh ar snem. Bad kat kiba wan sha u, u la hikai shaphang U Trai Jisu Khrist ha kaba paw bad khlem shah pynwit. Te kane ka dei ka bor jong u Mynsiem Blei. Ko hynmen ko para ba ïeit, kane ka sngi kaba ngi pynkhreh na ka bynta ka jinghiar jong u Mynsiem Bakhuid lashai ka sngi, kumba hiar ha ki apostol bad ha ka balang, un sa hiar ha phi ruh lada ma phi phi pdiang ïa une u Mynsiem Bakhuid. Duwai. Lada phim duwai, ngan ong ïa phi, phin ym ïoh pdiang re u Mynsiem Bakhuid. Ka don kawei ka ktien kaba ngi ju ong, ka baptisma ha u Mynsiem Bakhuid. Ka baptisma ha u Mynsiem Bakhuid. Baptisma jong ka um baroh ngi la ïoh. Baptisma jong ka um baroh ngi la ïoh. Hynrei ka baptisma jong u Mynsiem Bakhuid, tang katto katne ngut na ngi kiba dang ïoh ïa ka baptisma jong u Mynsiem Bakhuid. Bad nga ong ïa phi, nga ïa lade ruh ngam pat mut re ban ong ba nga la ïoh pdiang ïa ka baptisma jong u Mynsiem Bakhuid. Kito ki briew kiba la ïoh ïa ka baptisma jong U Mynsiem Bakhuid, dei ki briew kiba len ïa lade, kiba la aiti ïa lade haduh ka jingïap. Ba kim sheptieng ei ei shuh. Na ka bynta jong ki, kumba ong u Paulus, na ka bynta jong nga ban im ka mut U Khrist. Ym dei shuh ba im ïa lade, hynrei ban im ka long na ka bynta U Khrist. Dei tang kita ki briew kiba la ïoh ïa ka baptisma jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam da shisha ban pynïaid ïa une U Mynsiem jong U Blei ha ki dohnud, ha ki mynsiem ki jong ngi. Da phi kynmaw, ki nong Philippi haba ki la ïoh pynïaid ïa ka baptisma, la kylli ïa ki da u Petrus, hato phi la ïoh pynïaid ïa U Mynsiem Bakhuid? Ki ong ngim ju ïohsngew re kumta U Mynsiem Bakhuid. Ngim pat ju ïohsngew kumta U Mynsiem Bakhuid. Ngi la ïoh ïa ka baptisma jong u Ïoannis, ki ong. Ka baptisma jong ka um lyngba u Ïoannis. Te u Petrus u la duwai halor jong ki. Bad haba la duwai halor jong ki, kaei kaba la jia? Ka bor jong U Blei ka la hiar ha kita kiba la pynbaptisma da u Ïoannis. Ki la kren ki ktien bapher bapher, ki la ïalap da ka jingshlur bad ki la ïathuh lypa kum ki briew kiba dap da shisha da ka bor ka jong U Blei. Kata ka dei ka baptisma jong U Mynsiem Bakhuid. Te ma ngi ko hynmen ko para ba ïeit, ngi donkam ban phai biang sha U Blei, ban ong ko Blei to ai ha nga ïa U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka por kaba mynta, ngin ïa shong khyndiat, ngin ïa khapbrip ki khmat, bad ngin nang puson ïa lade, ba lehse bun na pdeng jong ngi ruh ngim pat ïoh pynïaid ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Duwai jar jar ba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, katba ngi nang don ha ka vigil ba khatduh jingpynkhreh ïa ka jingwan hiar U Mynsiem Bakhuid, ba ma ngi ngin ïoh da shisha ïa ki jingai ei kiba ngi donkam ha ka met bad ha ka mynsiem. Mynsiem Blei un wan hiar ha phi. Wan Mynsiem wan. Wan Mynsiem wan. Don jingtngen. Don jingtngen haba ngi wan. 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 Wan Mynsiem wan. shynrang bad kynthei, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang bor na khmat U Blei, U Kpa badon bor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na kti jong phi, ha kaba da ka burom bad ka jingkyrkhu jong u, ka jingmyntoi ïa ka balang babun jong u baroh kawei. To sngewsynei ban pynkhuid ïa kane ka jingai, ko Trai, ngi kyrpad. Bad da kaba me pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka jingkñia kaba kynja mynsiem, to pynjngai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut ha me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka keiñ. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei. Ka duty jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badon bor bad bymjukut. Lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la paw shnong ha baroh ki synran jong u, hadien ka jingmihpat jong u, ba la kyntiew ïa u sha bneng ha khmat jong ki, ba un pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta ka jinglong Blei jong u. Namar kata, haba la dap miar ka jingkmen Paskha, ka pyrthei baroh kawei ka risa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Sha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong u Khun jong me, U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, Namar kane ka long ka met jong nga, ïa ka ban aiti na ka bynta jong phi. Kum ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Maya jong ka jingngeit. Kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap ïa ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi, kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ïa ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Pope Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh u Archbishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. Khamtam ïa u Bishop elect Joachim jong ka Silchar ban sa kyntang lashai ka sngi. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ïa baroh ko Trai kiba rakhe ka sngi kham mynne ka sngi, ki mynsiem kiba la khlad noh kiba ngi kynmaw ïeit mynne ka sngi, bad ïa baroh ki khun samla shynrang bad kynthei kiba la pass bha bad kiba la wanrah la ki jingtyrwa sha ka duwan jong me mynne ka sngi. Ïa kiba dang thoh exam, ïa kiba pang jur, kiba don hapoh ICU, ngi tyrwa sha me Kynrad ba men ktah ïeit ïa ki. Lem ïa ngi iwei pa iwei kiba don sawdong kane ka duwan jong me mynne ka sngi, pyndap ïa ngi da ka bor jong U Mynsiem Blei jong me, ba ngin long kum ka Maria Theisotti ka kmie jong me, ba ngin long kum u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ba ngin long kum ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng. Ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem la ka jingim bymjukut, ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, ka long kawei bad u Mynsiem Bakhuid. Baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin pyndait da ki ktien mane lang ïa U Trai ha kane ka por kaba ngi phai sha u bad pan ïa ki jingkyrkhu bad ki jingaiei kaba ngi duwai lang. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka jong me la ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom. Junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ki pop ki jingthoh briew jong ngi, hynrei to peit ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la Shipara, kaba ngi ïanguh markylliang ka jingsuk bad ngi. Jisu Khrist, u Khun langbrot khlem jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei. Suk ma phi iwei pa iwei na ka sngi kaba la shah khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men wan rung ha ïing jong nga, hynrei shon tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa ïam hi. Pynkhreh. kyrpad rit ko Trai, ba kita ïa kiba u Khun jong me u la hukum ïa ngi ban leh ban kynmaw ïa u, kin ïarap ïa ngi ban roi ha ka jingim. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ba ka jingkyrkhu Blei badonbor kan ïaishah bad phi barabor. U Kpa, U Khun,